Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Roland Singli bad Kong Stalin Marwein bad ïa ki khun jong ki Myndaihun Marwein, Mebelajit, Judy, Wansuk bad Angelica ba kin ïoh ka jingai ka jingkyrkhu halor ki ïing ka sem jong ki. Duwai ruh na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong Aaron David Pala. Duwai ruh na ka bynta i Sistina Ïapniaw, Bah Ndup Khasu Kasai. Nambar 92. 92. Peit u syiem bakhraw u mih, Alleluia. Bad bynriew bad bneng to khmih, Alleluia. To shad kmen bad khang risa, Alleluia. Sha ki bneng to leit pynbna, Alleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step. Ngin nang aiti haduh ïa ka jingthmu jong ngi baroh. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah bap ïa ki rusul kiba don hapdeng ki exam. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom kiba thiah ha ki hospital kiba ha ïing. Bad ba kham kyrpang ngi duwai na ka bynta ka sngi burom Pentecost. Naduh mynta ka sngi haduh sngi Saitjaiñ ngi pynkhreh 10 sngi na ka bynta ka Pentecost. Kumba ki apostol ki la pynkhreh naduh ka sngi burom jingkiew jong U Jisu sha bneng haduh ka Pentecost ki la don ha ka jingpynkhreh. Ha ka jingshisha mynta ka sngi ka dei ruh ïa ka sngi burom jong ka jingkiew jong U Jisu sha bneng, ïa ka balang baroh kawei lait na ka North India bad ki Asia baroh ki rakhe ïa ka sngi burom jong ka jingkiew jong U Jisu sha bneng. Te haba kin naduh mynta ka sngi haduh sngi burom Pentecost ka long 10 sngi kumba ki apostol ki pynkhreh. To ngin nang thrang na ka bynta ka jingpynsleh jong Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ha kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïohsngew na ka Kam jong ki Apostol ba u Paulus Bakhuid hadien Athens u la leit sha Korinth bad u la sdang ban ïalap ïa U Jisu ha ki. Bad don bun kiba kyntait, don ruh bun kiba pdiang ïa ka jinghikai jong u, ïa ka jingïalap jong u bad ki la long Khristan. Bad ki la long shisha ki nongbud jong U Khrist. Ha kane ka khyllipmat to ngin pynskhem bad pynthymmai ïa ka jinglong synran jong ngi. Lada kano kano ka daw ngi la phet jngai na U Jisu, lehse ki pop jong ngi, ne ka jingsarong jong ngi, ne ïa ka jingjaituh ka jingtlot jong ngi, ngin nang aiti sa shisien ha U Trai ba un pynthymmai ka mynsiem jong ngi na baroh ki pop. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi. Ngi pdiang pura ïa me ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ba me long U Blei jong ngi, U Nongpynim jong ngi. Nga phylla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist dohnud, ko Khrist dohnud, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist dohnud, ko Khrist dohnud, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi buh baroh ki jingthmu jong ngi ha U Trai. To ngin pynkhreh ha la ka mynsiem na ka bynta ka jingpynsleh sa shisien jong ka Mynsiem Bakhuid ha ka sngi burom Pentekost. Ko Blei, me uba la pynlong ïa ki paid jong me ki nongïoh bynta ha ka jingsiewspah jong me, to ai ha ngi, ngi kyrpad, ba ngin lah ban ainguh junom na ka bynta ka jingmihpat jong U Trai. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong 18, ka dkhot 1 haduh 8. Ha kito ki sngi u Paulus u la mih na Athens bad u la leit sha Korinth. Hangta u la lap ïa uwei u Jiw uba kyrteng u Akwila, uba na Pontus, uba dang shu wan na Itali, ryngkat bad ka Prisila ka tnga jong u. Namar ba u Klaudius u la hukum ba ki Jiw baroh kin mih na Rom, te u la leit ïakynduh ïa ki, bad namar ba u trei kajuh ka jait jingtrei kum ma ki, u la sah bad ki. Bad ki la ïatreilang lang namar ki la long ki nongshna ïing jaiñ, bad u la pyni nia ha ka synagog man la ka Sabbath, bad u la khring ïa ki Jiw bad ki Grik. Haba u Silas bad u Timotheus ki la wan poi na Masedonia, u Paulus u dang pynleit por ha kaba ïalap, da kaba sakhi ha ki Jiw ba uta u Khrist u dei u Jisu. Haba ki la pyrshah bad kren beiñ ïa u, u la kynther ïa ki jaiñphong jong u bad u la ong ha ki, Ko snam jong phi kan long halor ka khlieh jong phi. Nga nga long uba lui lui. Naduh mynta ngan leit sha ki Jentil. Kumta u la mih nangta bad u la leit sha ka ïing jong uwei u briew uba kyrteng u Titus Justus, u briew uba mane ïa U Blei. Ka ïing jong u ka long markhap bad ka synagog. U Krispos ka ïing ka sem jong u, bad bun kiwei ki nong Korinth kiba la ïohsngew ïa u Paulus, ki la ngeit bad ki la ïoh baptisma. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim na ka Salm 78, nombar 787. 787. Rwai U Trai, rwai jingrwai thymmai, pule ki kam phyllaw. Rwai U Trai ka jingrwai kaba thymmai, na U Trai u la leh ki kam phyllaw. Ti ka mon bad sangti bakhuid jong u, ki wanlam jingpynim jong u ha ngi. Rwai U Trai, rwai jingrwai thymmai, pule ki kam phyllaw. jingïeit ba ïaineh U Trai uba u la bylla ïa u Israel. Rwai U Trai, rwai jingrwai thymmai, pule ki kam phyllaw. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi, ong U Trai, ngan sa wan biang sha phi. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Ïoannis. Ka burom ha me, Trai. Ha kata ka por U Jisu u la ong ha la ki synran, sa tang khyndiat por phin ym ïohi shuh ïa nga, hynrei hadien khyndiat por pat phin ïohi biang ïa nga. Don ki synran jong u kiba ïa ong para ma ki, ka mut aïu kane kaba u ong ha ngi, sa tang khyndiat por phin ym ïohi shuh ïa nga, hadien khyndiat por pat phin ïohi biang ïa nga. Bad namar nga leit sha U Kpa. Ki la ong, u mut aïu sa tang khyndiat por? Ngim tip u mut aïu. U Jisu u la tip ba ki kwah ban kylli ïa u, kumta u la ong ha ki, hato ka dei kane kaba phi ïa kylli para ma phi? Nga la mut aïu da kaba ong, sa tang khyndiat por phin ym ïohi shuh ïa nga, bad hadien khyndiat por pat phin sa ïohi biang ïa nga. Shisha shisha nga ong ha phi, phin sa lynñiar bad phin sa ïam, hynrei ka pyrthei kan sa kmen. Phin sa sngewsih, hynrei ka jingsngewsih jong phi kan sa kylla long, kan sa kylla sha ka jingkmen. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Naduh mynta ka sngi ngi rung ha kawei pat ka jinglong jong ka jingmane jong ngi. Kumba nga la ong ha kaba sdang jong ka Ïukharist bakhuid, ha bun ki bynta, ha bun ki jaka, mynta ka sngi ka balang ka rakhe ïa ka jingkiew jong U Jisu sha bneng. Bad ki sdang ïa ka jingpynkhreh kaba shitrhem na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Hynrei ha ka balang ha ri India bad lehse ha Asia ruh ki rakhe ïa ka sngi burom jingkiew jong U Jisu sha bneng ha ka sngi U Trai, namar ka daw bun ki paid ki wan mass ha ka sngi U Trai. Hynrei kiwei pat, khamtam ïa ka balang Europe bad America bad kiwei kiwei ki jaka, ki pynlong ïa ka sngi burom jong ka jingkiew jong U Jisu mynta ka sngi. Te mynta U Jisu u dang kren ruh sha ki apostol kumba ngi ïohsngew na ka gospel. U Jisu u ong, sa tang khyndiat por. Sa tang khyndiat por phim ïohi ïa nga, bad hadien sa khyndiat por phin ïohi ïa nga. Lehse don bun ki briew ma ngi ruh ngim sngewthuh kaei kaba U Jisu kren lyngba kane ka kyntien. Bad kumjuh ruh ïa ki apostol kiba don ryngkat bad U Jisu kim shym la lah ban sngewthuh satia ïa kaba U Jisu u la ong. Wat lada U Jisu u la kren bun sien kumba lai sien shaphang kane ka jinglong, kim pat lah ban sngewthuh shai kdar ïa kaba ong. Bad ngi tip ïa ki apostol ki long kiba suki ban sngewthuh ïa kaba U Jisu u la hikai. Wat shaphang ka jinglong jong U Jisu don na pdeng jong ki ki bym pat tip. Lait noh u Petrus u la ong, me long u Messiah, u Khun jong U Blei ba im. Bun na pdeng jong ki ki pyrkhat hana u long u prophet, ne uwei na ki prophet, ne u Ïoannis Baptist, ne i Elijah, kumta ter ter. Te kim pat don satia ïa ka jingtip pabura jong u Jisu, wat hadien ba ki sah ryngkat bad u kumba lai snem. Ki la sngap bun kiei kiei baroh na u Jisu. U Jisu u la ïalap bun kiei kiei shaphang ka hima jong u, hynrei ki long kiba suki ban sngewthuh kumba long ma ngi ruh. Bunsien ha ka jingduwai jong ngi, ha ka jingmane jong ngi, ngi kyllon bunsien. Ngim pat lah, ngim pat don kata ka jingshemphang bad ka jingsngewthuh halor ka jingkhot jong U Blei, jong u Jisu ha ka jingim ka jong ngi ruh. Mynta ngi hap ban sngewthuh kaei kaba u Jisu u ong, sa tang khyndiat por. Sa tang khyndiat por. Haba ong sa tang khyndiat por, u la mut ban ong ïa shaphang ka jingshah shitom jong u, shaphang ka jingïap jong u, bad ka lai sngi ba u hap ban thiah ha ka jingtep. Bad sa tang khyndiat por hadien phin sa ïohi ïa nga, kaba mut ka u Jisu ka dei shaphang ka jingmihpat jong u. Lada phi sngewthuh, kane ka bynta jong ka gospel ka long ka jingai khublei khadduh jong u Jisu hadien ka jingsait kjat. Naduh kata ka por u Jisu u sdang ban kren ha ki apostol, kaba mut ïa ka lynnong 13, 14, 15, 16 haduh 17, ka long ka jingai khublei khadduh jong u Jisu ïa ki apostol shuwa ba un shah shitom. Te u kdew ha ki ba phin ym ïohi ïa nga khyndiat sngi. Hadien ba phin ïohi kumba 40 sngi, hadien ba u Jisu u la mihpat, 40 sngi ki la ïohi. Hadien 40 sngi kaei kaba jia, u Jisu u la kiew sha bneng, kim shym la ïohi shuh ïa u Jisu. Kane ka long ka jingshisha kaba u kren ha ki, hynrei kim pat lah ban sngewthuh. Te ngi hap ban sngewthuh haba u Jisu u ong kaei kaba u la mut ïa kane. Haba u la kiew sha bneng, ynda u la kiew sha bneng, kim ïohi shuh ïa u Jisu. Namar kata ka daw u Jisu u ong, ngan sa phah da uwei pat u nongpyntngen, uban sa wan sha phi, bad un hikai na dong sha dong ïa phi. Hikai na dong sha dong shaphang ka jingïadei jong u Jisu bad u Kpa, shaphang ka jingïadei jong ngi bad U Blei u Kpa bad u Khun bad ka bneng baroh kawei. Kane ka long ka jinghikai jong u Jisu. Te ban sngewthuh ïa kine baroh, mynta u Jisu u ai ha ngi ïa ka lad ka lynti kumno ngi lah ban kham jan bad u Jisu, bad ban jan bad u Jisu, ban jan bad ka bneng, ngi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid. Dei na kata ka daw nga la ong, kane ka long ka por jong ka jingpynkhreh. Mynno snem ngin ïoh ïa kane ka lad ka lynti ban pynkhreh. Hynrei lehse ym ju don ba pynkhreh ruh. Lehse don ba kynmaw ruh wat ïa ka sngi burom Pentekost. Na ka bynta jong ngi ki Katholik, ka Pentekost ka long ka jingjia kaba khraw, ka sngi burom kaba khraw. Lehse ngi lah ban ong hadien ka Christmas bad ka jingmihpat jong u Khrist, ïa ka sngi burom kaba khraw tam kaba ngi ki Katholik, ngi ki Khristan ngi dei ban rakhe ka long ka sngi burom Pentekost. Namar ka sngi burom Pentekost ka la wanrah ïa ka jingkylla kaba pura ha ka jingim jong ngi ki Khristan, ha ka jingim jong ka balang baroh kawei, khamtam eh ki apostol. Te na kata ka daw u Jisu u ong, phin sa sngewsih. Ka pyrthei ka sngewkmen, ka pynban phi hap ban sngewsih. Ka jingsngewsih ka long kaba u Jisu u kdew hangne, ka long ka jingsngewsih jong ki bangeit ban bud ïa u Jisu. Ka jingjynjar kaba ki bangeit kiba dei ban ïakynduh ïohmad ha kaba ki bud ïa u Jisu. Hynrei kane ka jingjynjar bad ka jingshah shitom kaba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi ha kaban kohnguh ïa u Jisu kan ym neh junom. Tang khyndiat por kane ka jingsngewsih kan sa jia bad kan kylla long ka jingkmen. Hynrei ka pyrthei pat ka wad ïa ka jingkmen barabor, hynrei ka jingkmen jong ki kan ym neh junom, namar ïa lada ki im ha ka pop, lada ki kyndait ïa u Jisu, lada ki jied ïa ka jinglong khlem U Blei, khlem u Jisu, yn sa poi ka por jong ka jingshah ïehnoh ïa ki. Jingshah ïehnoh ïa ki briew bym ngeit ha U Blei, bym pdiang ïa u Jisu. Bad kata ka long ka por jong ka jingtieng bad ka jingïam sngewsih bad ka jinglynñiar, kumba u Jisu u ong. Na ka bynta ki briew bym treh ban kohnguh ïa u Jisu, bym treh ban ïaid ïa ka lynti jong u, ban pynbna, ban phla, bym treh ban phla ïa ka jingngeit jong ki ha u Jisu, ka long ka por jong ka jingsngewsih. Te na kata ka daw, ko hynmen ko para, ka jingngeit jong ngi ka kyndup baroh ar bynta. Ïa ki bangeit Katba nang im ha kane ka pyrthei bunsien ngi ïakynduh jingjynjar. Ha ïing ka sem jong ngi ngi don jingjynjar. Ha ka jingïadei jong ngi hynmen ki para ngi don bun ki daw jong ka jingsngewsih. Lehse kaba ïadei bad ka jingngeit ngi don ka jingsngewsih. Kaba ïadei bad ban pynriewblei ïa lade ka don ka jingsngewsih. Lehse u lok ne ka lok ne ki khun ne ki hynmen ki para ki khanglad ïa ngi bunsien. Lehse ki kren beiñ ïa ngi, lehse ki pynjah burom ïa ngi haba ngi kwah ban long kam riewblei. Lehse ki paralok parajor sawdong jong ngi ruh, lehse ki long kiba khanglad ïa ngi bad ki kylla long ki mawjingdud ha kaban pynbha shuh shuh ïa ka jingim. Kine baroh ki long ki daw jong ka jingsngewsih ïa ngi. Hynrei kine ki jingsngewsih baroh ki kylla long ka por jong ka jingkmen haba U Trai un pynbong pansngiat ïa ngi. Namar ka jingïaineh jong ngi, na ka bynta ka jingïaishah jong ngi, na ka bynta ka jingïashitrhem jong ngi ïa U Blei, na ka bynta ka jingkohnguh jong ngi, na ka bynta baroh ka jinglong babha jong ngi, U Trai un pynbong pansngiat. Ka long ka por jong ka jingkmen. Dei shaphang kane U Jisu u kdew ha ki, yn sa don ka jingsngewsih. Ki apostol ki la ïakynduh shisha ruh ïa ka jingsngewsih. Wat hadien ba ki la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ba ki long kiba shitrhem. Ma ngi kiba la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ma ngi kiba im bad U Mynsiem Bakhuid, ngi hap ban ïohmad ruh ïa ka jingeh ba bun jait. Na ka bynta ka hok, na ka bynta ka jingkhuid, na ka bynta ka jingshisha, bunsien ngi hap ban shah shitom. Hynrei kata ka jingshah shitom ka long kaba seisoh. Namar U Trai u kheiñ ïa baroh ki jingshah shitom na ka bynta ka hok, na ka bynta ka jingshisha, na ka bynta ka jingkhuid. To ngin nang duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ba U Trai un nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ngi ban long kiba ïaishah, ban long kiba ïai kohnguh, ban long kiba ïai trei shitom na ka bynta ba triang ïa ka jingkhuid ha ka jingim. Ai U Mynsiem Bakhuid un nang ïarap ïa ngi, un nang hikai ïa ngi, un nang pynshlur ïa ngi ban long kiba ïaishah. Jisu ba ïeit, sa tang khyndiat por ngim ïohi shuh ïa me. Hynrei hadien khyndiat por ngin ïohi biang ïa me lyngba U Mynsiem Bakhuid. Ïarap ïa ngi ko Jisu ha kane ka por jong ka jingshah shitom. Sa tang khyndiat por ka long ka por ba seisoh na ka bynta jong ngi. Pynkoit pynkhiah ïa ngi, pyllait lut ïa ngi na ka jingeh jingshitom jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la khad na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 381. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kat kaba ngi don ban rat, ngi sngewbha ban ai jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi Kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, u pdiang ka jingkñia ha ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ai ba ki jingduwai jong ngi kin kiew sha me ko Trai, ryngkat bad kine ki jingtyrwa kñia, ba kumta, ynda haba la pynkhuid da ka jingisynei jong me, kin pynlong ïa ngi kiba bit dor na ka bynta ki sakramen jong ka jingïeit bakhraw bor jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa me, naba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Um ju pep ban tyrwa ïa lade na ka bynta jong ngi, bad u ïada ïa ngi da kaba ïasaid na ka bynta jong ngi ha khmat jong me. U long u jingkñia u bym ïap shuh, U Khun langbrot uba la ïap, uba la shah pynïap shisien, uba im junom. Namar kata, haba la dap miah da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka rsa da ka jingïaroh ïa me, ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paw, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha throne, Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha throne, Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingpynshlei jong ka Mynsiem Bakhuid sa shisien halor jong ngi ha kine ki 10 sngi jong ka jingpynkhreh. Ai ba kin long ki sngi ba la seisoh ha ka jingim jong ngi, ba dap da ka jingïeit shitrhem, ka jingkhuid bad ka jingngeit kaba jylliew ha U Trai marwei. Ai u nang pynkhreh ïa ngi mynta, ngi thrang ha kane ka por ba u Mynsiem jong U Blei un wan hiar halor jong ngi ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ki mynsiem hadim, pynkhuid. Pynkhoit pynkhiah ïa ngi. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u khun, bad ngi die ïa kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, ki Bishop baroh bad ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti, ka Kmie jong U Blei, u Jisu bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid ha kine ki 10 sngi jong ka jingpynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Ai ba ngi baroh ngin ïoh ïa kane ka lad laitluid na baroh ki jingbit ban shim bynta shitrhem ha kine ki sngi jong ka jingpynkhreh. Ko Pa jong ngi, uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar, junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit da ki pop ka pyrthei, to suk ïa ngi. Ha khmih U Jisu Khrist uba la kular ïa u Mynsiem Bakhuid. Ha khmih U Jisu Khrist uba la kular ïa ngi ïa ka jingshai shitom shipor ha kane ka pyrthei. Ha khmih U Jisu Khrist uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Lambrok. Ko Kynrad, ngam long sngewbha ban rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met ka snam jong U Khrist. A Khrist Jisu, pynkyntang ïa nga, ko met bakhuid, wan shong ne shirtan. Snam nongsym spah, nang ai ba lai song, um snam na kruh, par ïa nga to sa. Jingsuk jingkhlaiñ, me ai, me ai, A Trai Kynrad. A Blei ko Kpa, a Blei ko Khun, a Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ba me la pynkdang ïa ka jingthrang jong ka dohnud ka mynsiem jong ngi lyngba kane ka kñia ka kriam bakhuid, lyngba ka jingaiti ïa ka met bad ka snam ka jong me. Jisu ba ïeit, shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei. Ngi don hapdeng jong ngi kiba pang kiba shitom. Ngi don hapdeng jong ngi kiba sngewsih kiba sngewjynjar. Ngi don hapdeng jong ngi ki nongpop. Ngi don hapdeng jong ngi ki long ki nah. Ngi don hapdeng jong ngi kiba lynga mynsiem, kiba sngewkut lad. Don hapdeng jong ngi kiba don hapdeng ki jingjynjar. Ngi don ki ïing ka sem ba la jot ba la pra. Jisu ba ïeit, ai ka bor jong me nang ban hiar halor jong ngi, halor ka met ka phad jong ngi, halor ki bynta ngi pang ngi shitom. Pynkylla ïa ka dkhot met jong ngi ha kane ka khyllipmat lyngba ka jingdon jong me. Kumta me ha kane ka sngi nyngkong jong ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Ai bor ïa ngi ko Jisu, ko Mynsiem Bakhuid ban hiar mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, la, la, la. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, me uba pynthymmai biang ïa ngi na ka bynta ka jingim bymjukut ha ka jingmihpat jong U Khrist, to pynroi ha ngi ïa u soh jong ka sakramen Paska, bad to teh ha ki dohnud jong ngi ïa ka bor jong kane ka jingbam ba pyllait im. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Haleluia, haleluia. Isynei ïa U Blei. Haleluia, haleluia. Ko hynmen ko para, nga kwah ban pyntip ïa phi, naduh mynta ka sngi, ngi kumba nga la bta ïa phi ha ka por Mass, ngi sdang ïa ka jingpynkhreh shiphew sngi na ka bynta ka Pentecost, sngi burom Pentecost. Kaba ïadei bad kane, hynriew shiteng janmiet ngi don ka jingduwai Rosary bad ka jingïalap ïa ka ktien U Trai halor U Mynsiem Bakhuid, halor ka jingkordor jong ka jingpynkhreh, bad baroh ki bym lah ban don hangne, phi lah ban shim bynta bad ngi online, bad baroh phi lah kwah ban khring ïa ki paralok parajor jong phi ruh, sngewbha share lem ïa ka link bad kiwei, khnang ba ma ki ruh kin dup ïoh ban pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentecost haduh 27 tarik. To duwai ruh shitrhem na ka bynta kane, bad mynshuwa nga la ai ïa phi uwei u Rosary jong U Mynsiem Bakhuid, sngewbha wad ïa kita ki Rosary jong U Mynsiem Bakhuid, to lym ba la khreh ban duwai lang bad ngi ha ka janmiet. Te ngi sdang bad ka jingduwai Rosary Maria Theisotti, bad nangta ngi ïai bteng ban ïalap ïa ka khubor babha sha phi, nangta ka jingduwai pynkhreh. U Blei un kyrkhu ïa phi. Nombar 100. Nombar 100. Lada ïap lem bad u ngin im ruh, lada neh bad u ngin jop lang ruh. Ngan rwai ïaroh ïa U Trai, kyntiew na jingjop bakhraw jong u. U pynrap ïa ki nongshun hapoh duriaw. U khraw bor um lah ban la ïa u. Lada ïap lem bad u ngin im ruh, lada neh ngin sa jop lang ruh. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.